Ka New Trap Youth Council HYC Riwar Ming Circle harengkat u Presiden Jongkau ba lampang konglam kila yo ban bat ya kawin ka trokit masi ka batmu ban kit masi ban KBN je Bangladesh. Ya ketika trokit masi la yo ban bat apen uslah ka pratarik u yayong arjar apusan ha ka por kumba prash teng yai. Oleh itu bahwa ketika truk kidon ke South League masih kibala temu ban KBN je Bangladesh. Adin ba ulai yo ban bat yaki ula phano chatanat penusla bat ula pengat ijahar persya ekani kakam. Ulong bakani ka truk kabom simladon registration number bat ula pentikna bakini ki masih kibala temu je Bangladesh namar kumbalong mentah hapok kani kadong katahan kecungi empat dan setia kata kasen tengkai rimrat kabala ruban pentikna da katana jongka kot yakia jongki merat ban long ru ka jingsingan yakinong bamdo. Ula ong ru nadu kala lengkot ula pha da kajing tho syakitenat ke badai pej halor kane bat ru hadu mentah simladon ba pensyai ne jubab halor kane ka kam ka bakaseng kala yai budin na kapor syakapor ula kermen ru ba UOC jong ka penusla police station unsa simkia halor kane. I know the phone sini kena siapa. Apa nak kau mahu? Shot mah timsyak dek pandai dia mesti flight class ni ada. Apa? Oi. Oi. Ila wan mentaka pratarik kumba prash teng ye i wan cha po penusla hangi yo hani hangi i wan cha ne po penusla ye ka bang talasi kini kejing ujor persyak ki bang ila ujor hinadu ki adu ubnai baningkong jenobri ki lang pha jing tho she SDO jong ka civil ting la yo ik report na district veterinary ting la pha jing tho SP la yo report na SP jong ka ISL pat kumjuru she DC jong ka ISL ni la pha ya ka jing tho te kum bakalong mentang ye da keling DC impat ai ka kai phot chadu mentan pat pha impat ai ye shangi kum ka hum impat ai kata ka jing shai kum do ka in shim ye ka sinjam ye ka pan le kat kum ka report ka bang yo bakim don kita ki jing ya khai kita ki kat kini ki katel livestock market kim pat don ki bai thu da ka monitoring committee jong ka yes ka sil te kum bakalong mentang kami ni la yo ban bat ang ni ha penuslah ki bahaba po ke area juga penuslah ha hasrok ba Shillong penuslah dauki tamabil ka jing yo bat ka jing menta ka di ko crash deng ni bat ya kini ki kali tingin tip ki bun ki kali la hiar kesan hane ya tanan ni pelong ka jing checking ni ki bun ki kali ni check ki kali ki mau ki we te ni yo bat kini ka we ki bede ka kali kit masih kadon ko maka south di bat plus na lang taru de kene ke kali kam don ni kan part plate te mentang hi don hani police station ni la wan ban ujo ko sha da ka FIR tingi bu ke jing kerpat ya OC jong ka pen usai ke bon chim kia mentah kim don namar ni la shuya kan parti staff kan namar ki don emergency urgent ka don ka jing jia basusi hang ni ya riwa tingam kwa am ya tu ya ta te ni mla banap tingi la shu bu no parti staff jo hani tigila riang la receipt te ngi pakin sa chim kia kan te la ta kim chim kia ni nang leng yang kasing ni sa shim da ki we senjam ni cepat te ban ibu ke jing kerpat ka ba ke jing kerpat ka long ba ki briu ki badon hapo jong ga ni ka pen usai ga shim kia ba kumdu ki marat ha ka ko ke kia ro dan kumnu shanu gili 100% sure kani kamar ka de ka balaji sipo Bangladesh ni kumbakal hapo pen usla kampat don kata ka kata livestock market ke itu ada monitoring committee de kumbakalong kampat don hapo berad kani ka jingko jing kya jing kamar kalong ladang yaken kat kumkar kan nginum yaken ni ka ante la se inam pen pi pilayo i ka bangila ya daga si kuda shibon